Minta ka kintingi wan ra shapi ka ka khubor ka babon nangingim jipoi perkhat ba karep karyang ka ka kam ka balaban ai kam ki babon ha ka Jylla lingba ka ni ka khubor ngin pin I shapi ba ka shnong lat kan so ka ka wei ni ka shnong ka ba ki nong jungo kai per thai ki jiwan ban pinja that yelade bat sa yin ba sa ha ka te ka shnong namar ki guest house bat ki homestay ru ki don ha ka te ka shnong Henry ka pasngo tenat pat ka long be ki Nongrep ha ka te ka shnong hadu minta minne kidang pinne ya kata ka rep tin rai la ne ka ba ni ong ha ka tin paring ka rep organic kaba Kham Phylla shushu kalong bakite ki Nongrep akate ka shnong kim juyo rep akapor liur namar ka jingjur slap palat akithain sora kumta ki jhur jongki ki zdang banyo khet na du banai December ter hadu banai mi lada bha kamaryang Kumta namar bomdon jhur khasi shu kalengkiyo lapelong ki jhur jongki ban khamrem dor bat ki ong bekila bande yo so saw hadu arspa sanpho shikilo nadu na yeng bat ladawan ki brio banabar kidang thet hadu laispa sanpho shikilo usok saw nalat kan so de shisha usok saw bada bana shisha kumba baro ngitip hakte kasngi nakalyang ka Hill Farmers Union Central Body habo ka jingyalam president ba commander Shangpliang bat u general secretary ba Alphon Bert Carsentil kila lej ban jungo hi dalade bat bania kendu hi yekite kinong rep hakate kashnong bat kila la ru ban pins kem ye kinong kit kamba pura jongka Hill Farmers Union like conso unit Habayo ban kren bat kiti ki Nongrep ki ong bakajing hi ka bakia kendo ka dai biki don kam ya ki irrigation project ki babiang kenang ba kila ban penhe ya ka jing rap jongki nalor usok saw ki thungru yo broccoli salad bed salabit kubi motor bat kiwe Adi bakan pamrap tham song saang nia ketoi lu makrem di ilaka lak seu nga rem ngariang ni rem kumu kubi sosau tesu salan ubien presben ta bagi we de ndiat soj ni rem yang ni jing thum kumia salad slabien tesu ta ban angi dolai yon ko na du benai di sembar ti ndai kumni yu kubi ti kumni arta da tengu jenu tengu web tinggal ayo ban kain teng ha baga ai lat ka peneng ngila ban di hadu April Mei hadu Mei ka kut hi ha bawan lon sok amariang ti kamot tong benai April ngila kut no hi tong nyu chani ho ngi arep ting arep organik ni te ka jing thungi tang da ka sabo nasi tang ju milai teng ju thangi ki nyut to harut Mynsiem ya to masti milai butu ka sabo nyut to narut sap but liao tungi sa thung pa dei jur ini mar jongi Mynsiem pani yeu tang posora ti lanya sora don buat hiet nang ni ndir soi ki ra si wi jakar ki don hi dei ka bangi le di hi te ka sukut tang posora hi ngani apo kan toy luma krem de ngi don gumba sok san sohon ri wai ke jing rep ti bar khoj ni rep dei ban dia rep sibun tem don hi ta tangi barabun ki don tang ta san ni lai ye so yang san dieng ngi yeng do tang mon babun di don rengkat bar uniu Nongrep iba ajon ha kene ka sinong halat kan so hangning idon ka kuwi ka khubor ka ba kham sungutenat ha ka ba kinongrep jengi hangni hapo lat kan so kidang yerep ya ka jingrep ka balong nadu mandai bantai kata kalong ka jingrep ka ba klem pendon kam dawai ka bengi oh ha katinong wei organik bat kini kilong ki marep ki ba don ya ka jingkot ka jingkhia ka banom bu kano ka jingma ha ka bede ka jingkhia jong di pai ba nong bam di ba jon Phylla ban subata yangi ha kanor kom yerep ka don jing na em ha ka bede ba kene ka rep organik ka jongpi ka ba klem pendon kam dawai bat kumno phi don em ka jing thunga nang penhe ya kene ka kam rep ka jongpi ni adu mensua ngem mlien ya kan ka bangin ai dawai ni tek ba jingthung jungi sane ki bha ada ngi suthong tanda ka sbo ka ba kongsan ka de ba yin kampen biang ya ka namar ba ka sane ka khamduna te ni don kam ban yo khambon ya ka te lada ngim yo bon ya ka te kamot ginumla ban penhe ya gini ginumla ban penhe ya ka rep karyang ka jungi isu thong tang khandia khamsai begini obam lane tu ki badon ye ki tolong se ki yo ban
thung khambon ban em jak po ida de ki jat marap ki ba pi rap hang ni ka sani ngirap bun ki jingrap ki ukubi anta u sosaw anta u ni u turso anta u ubet ki motor ki salat bun ki ayu ki bangi thung nujor pe kini ki marap ki ba ngiyo na ki bawan syaritor mo sedekar usuk saw ngiyo tang saningka sikilo hayo te phila be thu yangi kador ka ba kham remdu ka ba phila yo di usuk saw ka dikat no tingkah ka sikilo habang dia hani hasnong khasi lajong ya dia aspa san pos kilo lada ki wan ki brio banabar kumna sa dekhar si nila yo tau dor laispa san pau ngi dia sikilo atau kimia komplain kim don ba complain manu manoro nomor ba itep ba uni usok saw de organic ese ki wan ki brio ba wan na baru ki khon ki farang ki wan ai bambe ki Shillong tang dau tu sok saw ki pen kedang baru ci singi ai tang sok saw ngalai i dal ka jong ka khmat de bang te kador jong kini ki ipat le se kum kubi nang ta kum ubit nang ta kum mau tersol hakno kum kador jong ni kubi ya di kador nrupau sekilo nrupau sekilo ubit ubit ni kum tahi kador jong ubit ru usok bet ni di nrupau sekilo te kum kini ki slabit ki bang ila te song kum tu ila jadi arpau tengka si song kum usalat ro kedon kapor ke bangi yo kador ke babiang bangin dia adu sispa nrupau sekilo spa nrupau to kamba ba fikwa ya ki jingbam ki balong ko jong khia ki baklem dawai nginom ya komplain mo kum balong kita ki pareng ki baya penbam kedang da so saw te komplain sibun ya kapor jong fi ba jan to te mentaka sngi kadai haka ba nakleng jungi kum ka hills famainian ngilayo banwan form ya kene ka unit hangne te nakleng jungi kum ka seng ibu ka jing tepat akmat ki bor sarkar haka be dei berkene ka irrigation project hak be kene ka nakleng jungi kum ka seng rengkat ba ka unit ka bangi layo ban form mentaka sngi in sapa ya ki jing tho ki bor sarkar bangi nge scam ba onla ban yarap haka be dei berkene ka irrigation project ka ka ba pidon kam haka ne ka portlang ba pirap but haka ju ka por le se nakleng jongi kum kaseng nitip ba nakleng jong pi ya kendu jing kendiat haga bede ka yau ka hat te nang ne shikmat le se katno kanlong ka jingkmen ladangi la ban wanra yu ne ujhor se ki jakasor ki jongi haga ba hasor lele ngim ju khamyo ya kini ki jingthong ki baklam dawai te nakleng jongi kum kaseng in sa prosyang ban penpoi si katto ka ne nget bangi numla ban penbiang ka de kasor ki jingthong ki baklam dawai tekan ki bangi la penbiang in sa prosyang rengkat bagi jing terlang ki Nongrep sya ka ne ka sinong like yourself kulai sibun